ukabor un Yai basuhan tatin Syanya terlihat Ulang BLEI ki jingkerku Ikulang brot lasakma Kalenti lap syu Jingdung kanila namta Kajingkermen ladu Kinsang kinrat uwanta Jing yopat Akum talong jing jonga JISU nama Ngin youth right down BAROH lagi Eryong yang akisyo Ngin Krentan N.P.S.Mawlong Haulat men ulong kabojongnya Kissing batrim basyurken Kalawading bakla Laki KHRHU KYRTENG Kimshan ban ban kan KHUBLEI bayensken HAPDENG utrai jingjo haki JISU nahun kamen si Hajukan ukershan Wajin jambu ai nan wai Dajingkren nan wai Putrai Jingiaseng nan Naga good news TV JONG Jingiaseng SAMLA KJP Synod Sepngi Ngai KHUBLEI pi BAROH ki paran bi ki baju pej bat ngap ya ke program beper JONG Jingiaseng SAMLA lengba ke local channel bat kumju na ke YouTube channel bat ya ki weiru ki perlok ki baju snutanat ban pej ya ke channel ka JINGKREN ya pi BAROH haka KYRTENG TRAI JISU unong penem JONG ka bynta jong ka Jingiaseng na ka KTIEN jong BLEI hakani ka por kalong ya ngin Ieng bat ngin tay bala pensyong nung rem kat kum na ka kitab u Nehemia ka lendong ka baar ka dikhat ka ba khat pra ngin poi jakani ka bynta jong ka Jingiaseng na KTIEN jong BLEI tungin buti HAPDENG hak jingduwai BLEI bukpa jingi ukenrat HAPDENG Iwan hajan jong mitrai sa sisin pat lembah jong gadi kapor bakodor ban lembah gadi SNGI bakho ke SNGI ke bakentang ka jong me ke balam penyok pat hangi ni kalat sa sisin ke TRAI bangin syakri yami habangi don ringkat BLEI gadi kapor TRAI seben KYRKHU ya gadi kapenta
Bangedon ko kerap iban sami ko kubo KTIEN ka jomero. Rengkat jong syukri bre jomi TRAI udon ni ke peta ke krab ke kentang. Leng ba jong ni ke por ke TRAI. Man sami ko kubo KTIEN ka jong me. HAPDENG jong ilang. KYRKHU yarap ingi ni por ke TRAI. Abi men simu ko jomi unya LAMA don kat lambat ngi. Kat pingin ngap cak skor. Ya KTIEN ka jong me. Sngoi ke bangu kan rat. Ma plat mission. Ha KTIEN jong JISU KHRIST nop dem jingduwai. Amen. Ya Ngin Ieng bat Ngin Tei. Kini kilong ki KTIEN. Jing menjur jong kita ki baya leit lang bat unehemaya. Nak jingawer jong ban Ieng ban teipat yak genro Jerusalem kabalatua. Ubalawan hiar kenang na Persia hadin ba ulayo sngau na uhanani uwei na ki para jong bat na ki wei pat ki Juda syapang ka jing penjot bat pen prano ya ki kenro bat ki kherdop ka Jerusalem da usiem Nebukadnesar hagasnem mestan spa prapunyo prapun rio shwa KHRIST Nehemia ula syapen wer lem bat ki wei pat ki bana Juda sya Persia Nehemia hakapor kebayajan bat Esra udei nongra kuri jong usem Artak Serses kahima Persia ka kamra kuri ha Ieng sem kadai ke kam kabadan buram ka julang ka rukom bakinong ai bam ya usem kidei ban mat shwa yelade shwa ban ai ya usem kadau kalong ban tikna baka bam baki ai ya usem kalaj na kijing sneu kom na kabi baki nong shun kila ban ai Nehemia haba uluyo sngau baki weipat ki parajiu ki badangsa nagata ka jing penwer baki mat ya ka jing yenjar bat ki jing lerany ba ya ka kenro Jerusalem lapen tua bat ya ki kherdop jongka latang da keding ula shongkop bat ula yam bat ula sngusi bon sngi tang kata Henry ula sya JINGKREN bat ula duwai HAPDENG bat ula donru ka jingtemu ban teipat yaka ke kadau belapen long baya ka Juda ban ngat haka jing lerany bat baya ka kenro Jerusalem la pentua nak jingduwai jong Nehemia hi nak lenong kaban ningkong ke dikhot kaban riu bat nyau nguyo bakadaw kalong namar ka pop ki kun Israel ukpa jong hakalia bat ki kun jong ki bala le sniu Persia bat bom sumarshu ya ka hukum bat ki an ki jong BLEI ki bala ai ha Moses dei kani bakila le kabala pen sngau si yau BLEI bat kabala pen long yau BLEI ban sya yakin nong penjot ban wan ban penjot ban pentua bat ban thang de keding ya ki kenro ka Jerusalem kat hadu bakala dei ban ngat haka jing shalerany kabakraw kumta Nehemia haba ulo sngau ya kita kubor syapang ka Jerusalem bat kita ki briu ke basyong hangta latmu ban panjing bit na usiem ban lej sya Jerusalem ban teipat ya kabala tua kom unora kuri ya usiem pat judon menuru kemat snusi Henry hakmat Henry habakum kita kapor udon ka khamat bas ngusi kat hadu bla penlong ya usiem ba kliu balei ba ulong kumta Nehemia ulayathu hausiem ba usngusi hakadonot yaka kabala ya usngau syapang ka Jerusalem bat ula kerpat ya usiem ba unsya ya ba unlej syajuda
ban tepat yakata kabalatua. Hadian lai sengi ba ulapoi ha Jerusalem. Klem pentip yanuru yaka ba BLEI ulabu hakadonut jong ban le yaka Jerusalem. Mau lembat kendiat kibriu kelia khi menmiet bat kelia mi ban le kmi yaka kenro kan nongba Jerusalem balatua bat yaka kerdop jongka balatang dagading bat unihmaya ulayawer yakita kibelai lang bat ulaong ya ngin ya teino ya kenro Jerusalem bangin long kajing leran syo badhaba ulaya thu haki ya kata ka babha jong BLEI bat bakum no ba usuim ulos ngobha ya kajing kerpat jong bat ba ulasya ya ban le syajuda kani kelapen ngau slur ya kita kibaya let lang bat kilaya ong ya ngin ya Ieng bat ngintei Henry hakapor ba kila pensat bor ialah kikti nakabenta kani kekam kila don kibar kiben bat kiba iben yaki bat kita kidei usan balat unong horan utobia usyakri unong ammon bat ugesham unong Arab Henry Nehemaya ula ong haki BLEI ka beneng pen man yangi namar kata mangi ki syakri jong ngin ya Ieng bat ngintei Henry Pimdon ka benta lemne ka hok lemne ka dak jingken mau ha Jerusalem parab gibi habangi pai syaka jing jongi kum ki banget ru dan shibon ki kenro ki bala tuano hakini ki sengi ki bementa ki badon kam bantei bat ban pen bhapat yaki ki balong baka burom ka jong BLEI kala ja bat kala kriya no naka jeng jongi hakini ka por ngini apet yaki kato kat ni ki kenro ki bala tua bat prana hakajeng jongi ka kenro kebeningkong ka bala tua bat bala prana hakajeng jongi kom ki benget kelong ka kenro jong kajing habangi pet hakini ki sengi kajing kabalong ka wei na kajing long jong BLEI kabadon hangi kalau sedang ban kenriana na kajing jongi haba pai hakajing edei hayeng hasam kajing edei shitnga kadon satang kajing tharai snio shipara don shu kajing hakajing edei para bangai ru buntang kajing shun kajing bishni bat pet kmat iwe ya iwe pat KTIEN BLEI ka ang baladang ngimla ban yau para banget bangi yoi kumno nginla ban yau BLEI uba ngim yoi ngilong ki balamler ang KTIEN jong BLEI kat kum na ka siti ka beningkong yones ka lenong ka basaw ka dekhat ka barpau hakajing adai para marjan ru ka KTIEN BLEI ka ang yaki paramarjan kumba yeladi Henry kaniru kladu no nakaji jongi kadau kalong bangim sngutu paramarjan jongi bon kiba perkhat batang ubasa marjan haying udei paramarjan jongi Henry KTIEN BLEI kahikai leng baka parsi unong samaria babha ba uno badon hajan jongi la kalong halenti hasengkien hakajaka kabangitre ngikta hakali lani la hangnu utha udei uparamarjan jongi kadau bangimla ban kalong namar
bangiem pat mat ningkong shwa yeladi yakajing I kajong ublei katno baublei ula I yangi don kam namakata yangi ban mat shwa yakajing I kajong ublei namar bada kata kajing I kebangilam mat ngin la ken ban I yaki wepat gospel yones kalnang kebakat lai kadikot kebalai pusau ka ong ka hukum batmai nga ayapi bapen ya I paralok hi kumbangala I yapi bapi pen ya I paralok hi dakani kinyotip BAROH bapilang ki senran jenga tetapi don ya kejengi I paralok hi kakenro kebaar kebala tuano hakajede hakajem jengi hakidi sengi kalong kakenro kajinya map kaniru ngiyo I bakala duno nakajeng jongi namar ladangi don kajenya map ki Ieng ki sem jongi ka balang bat ka imlang salang kan om yapat yapra bat kan om dalajot haduk kan ni bangin la ban long ki bayamap kadei bangin sngutu ba ngilayo pedyang ningkong yaka jingmap nau blei haka jingmap don kam ru ka jingsha chitam u JISU namar ba ukwa ban map yangi ukloi ban sha shitom yelade hadu ka jingyap halor ka ding pna wat la kamdei ka bynta ya u baunsha kumta ngiru ngide bandon ya ka jingya map ladangi kwa ya ka jingya shong suk shong san paramangi KTIEN KHUBLEI kakum the gospel ke Matthias kelnang ba Henry ke dekat ba khatsau khatsan ka ong naba lada pimap ya kibriu ya kirengkang jongki ukpa jongpi uba HAPDENG un map ru yapi Henry lada pimap ya kibriu ya kirengkang jongki ukpa jongpi ru un map ya kirengkang jongpi kekenro kebalai kebala tua berla prano hakini sengi kadai kekenro ka jinglong hak kani kekenro ro kala tuano param bi na ka jing jongi kum ki benget ka jinglong ba shida ka jinglong ba shisur ka ba senlar bat ka ba bet hakadonot ka jangi kala jana wat hakajing ki banget kala don sedang ka jinglong ka ba arsap ka jinglong bamhok bat wat ka jingle jubar KTIEN KHUBLEI kat kom ka sam ka bala punyo ka dekat ka ba nriu kang bat un penmi no ya ka hok jongmi kom ka jing shai bat ya ka jing bishar jongmi kom ka shiteng sengi Kasau kekenro kebala tuano hakini sengi kadai kekenro ka jinglong bashisha kani kekenro ru kala tuano nangi parambi haba pai hakini sengi bamenta don shu banud ban shania iwe ya iwe pat lajelei satang ka jing thok ka jing shikor bat ka jinglam ler lakalong hakakti bat hakikam kat shabapai don tang kat shabapai don tang ka jingbom shisha suda KTIEN KHUBLEI gospel yones kalanong bakat sau ka dekat ka Henry kong u JISU ulayat hu hau nga ubalong kata ka lenti bat ka jing shisha bat ka jing imde kakanro kawasan kula tuano ru akini sengi ki prabi kadai kakanro ka jing sngoret kakanro ka jing sngoret ka jinglang bas sngoret ro kalanang du no nakaji jongi kum ki banget
Kani kami namar ke jing sngau biang jongi tang halade. Ngim nyokor shu yakiwe. Don tang ke jing yapen ka jing sngau serong bat ke jing sngau kraw hakabor. Hakaburam bat ka jing start bakan japertai. Jukwa ban pendam bat ban burom ya ke jing sngau jangkiwe pat. KTIEN jong BLEI kisi Paul si kinong Filipi kalanong ka baar ka khot ka balai kong kum ni. Henry da ka jing sngau ret dan nyau pi ya ki perlok ki bakam pa ban yeladi. Kum juru Stephen kong Petras kalanong pesan ka khot pesan ka ong. Henry BAROH to pin Yakub ya ka jing sngau ret. Ya ka ban syakri paralokhi. Naba BLEI uyele persya ya ka sngau kraw. Henry hakibas nguret ai kajing ai. Nehemia haba ule sngau bakakan ro jong ka Jerusalem kala tua bat ye ka kerdop jong kala thang dekading. Ula syang khop bat ula yam ula sngau si bun sngi. Ula sya jinget bat ula duwai hakmat BLEI ke beneng. Bat haba ule yo ya ka jing jot jong ka Jerusalem. Ulaya wer ya kita KHUBLEI lang badu ban ya teipat ya kata kabala tua mangipat kom kibengej habang ila yo sngau bat yo iru bakini ki kenro kila tuano nakajing jongi hakini kisngi ka ngilap le Hato ngila syong khop ban berkat. Ngila yam sngau si. Hato ngila syak jingit. Bat hato ngila duwai hakmat BLEI. Nehemia para bibiit ula duwai hakmat jong BLEI. Nakapanta ka pop ki khon Israel. Bat nakapanta ka jing jot ka Jerusalem. Kat no sin. Ngila duwai hakmat jong BLEI. Nakabanta laka jong ka jing Nakabanta ka jing jot jing pra ka Ieng kesem. Nakabanta ka jing haka balang. Nakabanta ka jing bom syong suk syong san haka imlang ka salang bat ka jing pat jing pra ka ri bat ka jai ben rio. Ngila duwai ni Ki prambi ni habang yo sngau bat yo Nisuhun tangkum ta. Hakijing sngau bakijing ke jongi. Kumba Nehemia baki breu jong kilale. Hakini ki sngi kadon kam kerki ru yangi. Parambi bangin ong. Ya ngina Ieng bat ngina tei ya ki kenro ki balatua. Ya ngina Ieng bat ngina tei ya ki kenro ki balatua. Habatei ya kikini kikenro kumba lalong hakapor jong Nehemia. Kila bandonro ki Sanbalat, ki Tobia, bat ki Geshem, ki ban rkibeng, bat ibeng yangi, bat ki bat muru ban yalek persya yangi. Unong syun jongi, ubalang usoitan, usngau si, bat ubitar, lada unio Badon kibat teipat yakini ki kenra. Kumbala siusi kini ki laingut hakapor Nehemia. Unong syun ulak banwan dakanu kalat kalenti ban pensyaptiang yangi. Henry kumba Nehemia ula ong hakibriu jongu. Wat syaptiang yaki. Ken mau ya TRAI ubalong uba kraw bat uba iting ban yale nakapata jongi. Ngiru ngidon ya JISU KHRIST ubala ong to long slur pi ngala job ya kapertai. Nehemia bat kibriu jong habakila tei ya kenro bat habakit ya jingkit. Daka wei ka kti kila TRAI ya kam. Bat daka wei pat kila bat
ye ka atiar ban yada yeladi bat ban job yakin nang shon kom ki bange habangi te yakine ki kenro balatwa don kam yang iru bangin bat rengkat bat ki atiar ka shithi yakin nang N.P.S kala nang ban rio kede khot ba khatwe ka ong to king no ya ka jing king atiar ka jo BLEI BAROH ba phila ban yeng persha yaki butap usaitan para bi dan nyau tli ki jing king atiar bau BLEI ulapen kre naki banta jongi bangin yada yelade bat bangin job ru yakin dong shon haka jing ile jongi haka jing kum kristan katiar ke beningkong kalong ka jing shisha panpo ya ka sengkai da ka jing shisha usaitan udai ukpa jong ka jing lamler Henry JISU ang ngalong ka jing shisha namar kata JISU udai banlong upedeng do habangitei ya ka kenro kabala tua katiar ke baar kadai ka hak king ya ka jingda syadam ka hak ka jinglong hak hakadonot ka penla yangi bangin job ya ka jinglong basniu bat babaman tongin kup ya ka hak JISU KHRIST haka jang jongi katiar ke balai begini pen king kalong ka gospel ka jingsok Pong juti halaki kijat dak jingla kloy ka gospel ka jingsok bantei ya ka kenro balatua ke dan kam yangi bangilong kiblapen kre iladi bat kibalong lakloy banalap ya ka gospel JISU KHRIST ka atiar ke bagi ben king ke besau kalong ka atiar ka jinget SHIM ya ka sti ka jinget habangi don ka jinget kamut ngi don ka jing ngau scam ka jing ngau tikna bat ka jing aitilot da ka jinget bas kham jongi how JISU KHRIST kabalong ka sti ngin la ban yeng wat HAPDENG ki jing yele katiar kebesan kalong ka atiar ka jing penem to shimro ya ka jing dakli ka jing penem dak ba pediang ya ka jing penem JISU KHRIST mat ya ka jing kemen ka jing penem jong u ti ka jing suk BLEI kan ri jai jai ya ka donut bat ka jing mut jing perkat jongi katiar ke bahan rio kadai ka KTIEN BLEI ka WANLAM mensim kalong ka KTIEN BLEI bat haba ka KTIEN BLEI ka don haka jing jongi mensim bakhoj uyalam yangi sha ka jing shisha BAROH bat haka por bangi don kam upen ken mau yangi bat daka ngila ban yada yeladi bat ban job yaki nongshon ki batau ban yale persha yangi katiar ke khadu ko dan kam kadai katiar jong ka jingduwai da ka duai halaka sngi da ka jingduwai bat ka jingkerpat BAROH ha mensim haka jingduwai ka don haka ya ka bor BLEI bat haka bor ka jingduwai ki nongshun kim slan bantur bat day hangta bangiyo ya ka jingjab ngiyo ya ka jingjab para bibi BLEI ulapen kre ya ka jingking atiar jong BAROH nak mata jongi ka siti upol sekinang pesas kanong ban rio ka khot ka lai ka ong
nabah kumta to pin SHIM haladi ye kata ka jingking atyar ublei BAROH bapila ban Ieng yale hakata ka sengik besniu bat habala dep ya ki BAROH ban Ieng scam para bi ka jingkhat Iengi lengbak kani ka khubor galang bangin long kibalak loy kum unihimaya bat ban ong ya ngin ya Ieng bat ngin teipat ya kini ki kenro kibla tua dak bangin bat rengkat bat ki atyar kbau blei ula ai hangi bangila ban job bat bangila ban Ieng ban teipat ya kini ki kenro kibla tua ha kini ki sengi Norway SHIM SIM ru hakan nambar jurek ba sauspa UA urwai ya kini ki KTIEN ki balang hakat upor kum ki KTIEN JONG ka jingduwai wong Kristan wat ju shong that nong shon ki bon ki shat sharai duwai bor perthei belin ba saudong ki thap sirwa ladangi sho samthia sharai duwai king laki atyar beneng king tes kem wat juweng sharai duwai ubaman uap thap hakelep ban peniap jingma saudong ki ap sharai duwai sngap ki bajop kiong sngap utrahi uang sharai duwai yau ngej bat kongo hau to shanyaru lei pin kerdo sharai duwai to blein KYRKHU yang ni jing shashkor jangi yang ni jing slok nam ka KTIEN ka jong BLEI ndak brom jong amen